Kumlay pala sisi yang pelas pi juni video ni klimat ngasurin panma pi buan na pleasure pi kmi lenti pi clean na comment section ba baleng am yo su banai man nakasi di report kuma ngajuai ti ngaju pensai kani ba kalong ba bansi ha ban ki khore no ikam ke jam jongi le menta hang ni hapo karkhana jong la jong but kan sawa kar komya kali kawai din kawai mo ti kumbakalong hi menta kini ki jingjar ki bawan ling ba jung ni covid-19 nganong pi kam kanum kut kumtu sendet bani ngila ban sedang meng ki kam ki jam jong mo tien rei kai ka basa hi hangi kalong ba kai ka basa hi hangi kalong ba ni ha ban ya shakmat shaprang ban jam shaprang hapring jing ni jingjar ba kumlu bingila ban yo yang ka kamai ka ji kumlu bingila ban telun yang ki jingim ki jongi haki babun ki rukam hakim lang salang ki jongi kani covid-19 kalong tang kawe ani ki jingjar rei kala bandang duwan susu skiwe onta ka khlambriu menta kata ka ba nying yo i menta onna khambri khamrap gilas dang manwan menta jas kini ki cyclone menta kani ka bajap menta shiniru lip light nakadaw jong kani ka cyclone ki eryong bajap West Bengal Orissa terter tiba kini jingjar ka perthai ki wan lap kawe hidin kawe demdei kani lasai kala awak banwan ko Henry kabasa yangi kalong bangi ha ban pentelon ki jingim ha ban im ha pring jo kani ha ban ya shahmat ban ome bingin chu apsa lanu kata ka jingjar kan kutno ti kawai ni ki jinge ka babu jinge ba yangi kim ke imlang salang gari ka kam ka jam ban bu na pring jingi khatam ki batri kam la jong kala bu jinge yangi ban kumnu ngilang ban pentelon ki kam ki jongi mangi hangi kum karkhana niyo ban pli karkhana ri mlak ban pentelon ni kam namar baki ki dukan sti ki yo ki hat kim pat play bengila ban thit spare parts khana bengila ban tre ban khata hakini ki dukan ki jongi te basa ai kalong supli dan karkhana ber ka sakut be tang kumta bat ni ha ban sutre kita ki kam ki jam ki barim bat ki kam thamai rum palong ban sim namar kumta mangong mdon tiar mdon tar bengila bangin beteng le bengila bangin tre te ngangai bun pre supir bisham mi gini ki jingjar on pidan makana ki district baper ru la pimyo ai ki tiar kitar babiang himla an pentelun te jat kam te ban ada di ba phi di ki bateri kam lajong angi kena pen register ila di pendung kerteng ila di hapo katu ka Meghalaya economic survey katu ka baki ka sarkar Meghalaya ka ai ti menta te lada pimpat le ngan ai ti kaling phone number ba phi kila ban le ya ka te ndrei ko makalong hi ya menta bun pe jing ni tendu jing e hagaliang ka kam ka jambat ki bun ki parlok ki jonga ba kita ki bahing ser jonga ki bon phai na sti sapo bagi jaka ba peru jong kari India ka jongi ki hab ban resign ka kam ka jam ban wan phai shani shari la jong ti bun ring ki kim dei mo ba wan chuti bun ring ni khem ki bon chuti em kim dei bon chuti de ki hab ban resign ka kam la jong nang ta ki hab ban ki sayo ban wan namar bagi company nang ki kim sha ban wan phai namar ba umtip lanu bikini phai biang shidi company jong ki ti bun ring pi don menta hapo ka jing sngan jing bahi ngasem phile ki quarantine hapo ka ying kesem ki jong ki lani ha ki school bar kiwi ki jaka pen be jong ka snong tenri phimtep phidum ka boit ke start bukumnu phila ban le pat nang ni khamat shanu phin nek tere la phin phai yang saju ne kumnu lani phinwat kam no shani ne kumnu bar ki be phil de ban le nang ni khamat kum kita ki bateri bakta khatam ni ki ba bun pring jong ni ki ba ka ying kesem ka shania ba na bata ka bela ka sngi tingi sham shibuni te kum kita ki ja jinge te bat nyanget ka kabu jinge ba yang i we bengi ngila ban khi khle biang hai te kam ki jam ki jongi bat perkhat ti kita ki migrant workers ni kita ki bre kita ki mistri ki batre shibi pa ki jela ki balik phai no ki jela ki jongi snong ki jongki la kamlong e tangan ni po ki jela jongi ru ni ki jela kada de ki spangut ki hajar mun ki phai lagi jongi snong te perkhat ti ki yo kam nei ki jela ki jongi snong la dia ti menta kabu jinge lo ken ye borok khai tenri ngakwa banong ikali ngamkwa banong ban pendu mensim ya phimo lingba ban pendu mensim mi phi lingba kan video hanrei ban ai mensim mi phi ba hapeding ju kita jing jinjar ni yangi la thau kerpang doble bengi ngila ban em ba bala ban yat saprang what happening kita jing jinjar ngila ban jam saprang ngila ban em ban ada longkumnu ru ngila ban im ban sa kan ki perthai ban ngila ban thau ki lat
rukam bakum nang ila ban yo ke jakpo ala ki jong ki kisem ba kawin ita kilat long kani ke YouTube kani do ke kawi san ke balak ban ai pi kamai ke ji buram teng jupi ki balak ban dan sab ban ne kani ti phila ban ne ka la pi sngo bam sngo nang ru ngala ban ai pi jing kai ha khatin khasi bagala ban le pat hakawi pat ke video ti sabu iti jingkeli hapo jong ni comment section mo ti lan nya kani ana mata jing ki babun pat phila ban sedang ru iki ki jat kam ki ba phila ban le ki dong chnong jupi ni ki yeng ki sem ki jong pi ba pi phila ban penmi pisa phila ban penmi kamai nala ka jong ka yeng ka sem khnang makani kala ban pentelun ya ka yeng ka sem ka jong pi bala ban penyo ita i jakpo bala ban penyo ita i bai lut bai sep da banta ka nantai bai basa bathan jong pi nantai ki khun ki jong pi ti ban om su shong klik ti e ban chuap hadu lanu bata ka jing jar kan kut kanum kut delele kumakalong ni covid-19 le num kut Ikresa mo ju panglanya kanum kut hi kumbakalong kanum kut berikan kut suki tiga bamut ke basa ini kalong bangi hapan thau kilat kilenti bala dam 4 yo umpli di dukan 4 yo ban ni kiyo ki hat yen yele kan la ka diai ban thau kilat kilenti binyala ban peni kamai pat nala di simat ni kiti jongi hakini kisam jongi mo te le ya kani yen ya ublei wa ai ki jing start pat yen yele ban persang ban pentri kami kiti jongi kijat ki jongi nala ki jongi yen kisam da pim nang ngani rap ifi katu kani ngala ban hikai kini kisingi ban wandu ye kiki bala ban le ban ada gamla mangaru ngani le ban wan kisingi rap kumnu bala ban hikai kumnu bingila ki jat kam ayu ki bangi ngila bat sedang lagi jong ki kisam khnang bala ban ai phi ya tak kamai keji lari long tang khliat ru bingila ban yo pat dia kabam kadi lagi jong ki kisam ngomong e banga ngala biang ladi ngaru kadang sem kisingi sendari babun kini ya ki banga nganang ladi simet ngakloi ban ya sam lang bat phi nang mingin la ban long lang ke jing bentoy nanta iwe patmo te sabu ita jing keli hapo jong kali comment section ngala ban jubat kala ban long jing keli kai ke iru kanile ban jubat ke video ban sawan re kani ke video ke ban wan hi hadin jong kani kande halor jong ta ka second wave ni ta jingat pelung ka baar ka baide ban uni u covid-19 ti kata kade bakumno ba ta u covid-19 ula ban khibyang ha ka benta ka baar ka bala ban shirkai shushu tenre ya kani video ngan ai pat hakawai kani ko video ko banwan ngan ai video banwan mo isubaha ban subscribe ban press to bell icon khang bala kami hila ban yo notification haka phone ko jong mo ke yamanta ki dan takani ki bangala atun sai ka sai hangni hi kalong ba jingjinjar ken one back kawai hadin kawai ki henre ka basa ini kalong ba kumnu bengi haban ya shafmat ban jam shaprang hagijing long jin jongi ubelai unom ino ipway sesisian nga ai khublei phi ba phi pendan kamet ka bakoi bakya aku jing duai ki jonga kalon namta jong phi baro ti ka teng jonga sesisian ka difernan rani ubelai dan ka ba phi khublei shibun